Kublai pi barok ginong kershan jonga bat ki subscriber bat lada pinang long ki bat thamai sngo bha ban subscribe yo DSRK channel kublai shibun. Langut ki shipai Isreal ki la siat ya bagi border guard jong ka Egypt. La ong bakane ki jingjia ka la jia agi benda kaput jong ka Egypt bat ki Israel. Ki baladan na pedeng ki jingsur na du snam ka kandai spa nyo ko kandai. Na kaliang ka Israel Defense Force kal ong bakane ki jingjia ka la jia ta din shitang genta shipai ka ri twet ning jing hydra benda